khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Shong ha u MLA. Dei MLA ban ïasah, dei MLA ban kren, te nga hapoh assembly nga kren. Haba dei NREGS, haba dei jong ka Mawlai ruh, lai snem saw snem mynta NREGS Mawlai nga kren, nga rah hapoh assembly, thoh sha mynta sha u Union Minister, ba dei peit jong kane ka rural development sha Delhi, kane NREGS scheme. Haba dei jong ka Mawlai baroh kawei, baroh shi katta tang kine ki shnong shati shathem, na Mawkyrwat, Umshing, Mawtwar, Sharum, ki ïoh NREGS. Hadien area jong nga hi na ba assembly la kren. Haba jur thoh sha Union Minister jong ka Rural Development ban phai lem shapoh jong ka Mawlai jong ngi, shnong Mawlai jong ngi. Sngewkmen ba ka sorkar mynta ka pdiang ba ngi skhem baroh ki shnong Mawlai. Baroh ki shnong Mawlai hi kin sa ïoh ka longïing ban treikam ïa kane ka scheme, kane NREGS baroh ki shnong. Ki donkam na ka liang jingmyntoi, ba ngi skhem na ka liang jong, namar ba ha kine ki sngi ki don kiba ong dei ma nga, ma nga ba leh kumta, ma nga ba leh kumta. Ngi sngewthuh ong tang kane kawei, ka kyrdan rangbah shnong, rangbah shnong. Ym dei kyrdan mynta ka hap sngewthuh mynta, la ka jong jong ka bor. Nga sngewthuh ka jong ka bor, nga dei MLA, ka dei ka bynta jong nga ban tip ka shnong ka thaw. Ka kam dei bynta jong nga ban peit ban kren shaphang ka roi ka par ka jong India. Nga ha ka jong i bor ngi sngewthuh ba ka dei bynta jong nga. Ym dei bynta jong nga ban tuklar ka shabar jong ka Meghalaya. Kata ka dei bor jong Prime Minister, ba Union Minister ban kren, ban teng bri sngewthuh jong i bor. I bor la ban ong, ba ban peit tang na bynta i district, bynta i shnong. Tang i la kwah ban tuklar ka long i kam ka jam ki ban shabar jong i district, shabar ka shnong. Kata ka dei hap sngewthuh jong i bor. Te nga sngewthuh bha jong i bor. Namar balei, namar kumno MLA, te shnong MLA ban peit ban khmih, na bynta ka jingbit, na bynta ka jingbiang, ka ba dei jong ki nongshong shnong, jong ka constituency hi baroh kawei.